Mynta ka sngi ka 6 tarik u Lber 2025, ka kur Paliar, Mawkyrda, Laikpoh, Laikynthei, kaba kynthup ïa ka kpoh bah Mawpyrdoi bad ka Sangleiñ, ka la long ïa ka jingïalang dorbar kur ha ka shnong Mawpat, kawei na ki shnong ka thaiñ Umdohlun ha South West Khasi Hills District, ban ïatai sani haba ïadei bad ka jingpynmih advertisement jong Bah Elpidius Paliar ban khot tender ai wai ïa ka khlaw Hiang Dieng Song. Hadien katei ka jingïalang, katei ka dorbar pyllun jong ka kur lyngba u Bah Braswell Paliar, Rangbah kur, uba dei ruh kum u nongai buit jong ka kur Paliar, u la pynshai ïa ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ka kur Paliar ka da sngew kyndit ban ïohi ïa katei ka advertisement kaba la pynmih ha ki lad pathai khubor, namar ka kur kam don jingtip ei ei bad kam dei ruh ka nongkynti jongno jongno. Hynrei la dei trai hok na ka kur Paliar, Mawkyrda, Laikpoh, Laikynthei, kaba kynthup ïa ka kpoh bah Mawpyrdoi bad ka Sangleiñ, kiba shong ba sah hapoh ki hynriew shnong jong ka Ri Lyngdoh. Kumta ka dorbar ka la shim ïa ka rai ban pyrshah ïa katei ka jingleh jong utei u Bah Elpidius, namar ka long khlem ka jingtip jong ka kur, bad ka kur da lei lei kam lah ban pdiang ïa katei ka jingleh donbor. Bad ha kajuh ka por ka kur ka kyntu ruh ïa ki paidbah ne kino kino ki briew kiba thmu ban shim wai ba kin ym shim wai ïa katei ka khlaw, khnang ban lait na ki kynrum kynram ne ki jingkulmar, namar ka dei ka nongkynti bad ka hok longtrai jong ka kur Paliar, Mawkyrda, Laikpoh, Laikynthei, ym jong kiwei pat kiba la shu wan kam trai khlem ka nongrim, khlem ka hok, ong u Bah Braswell Paliar, Rangbah kur. Ba ngi ïohi ïa kane ka tender notice kaba da tet 28 jong u bnai February 2025. Te kane ka dei ka dorbar kur Paliar, Mawkyrda, Laikpoh, Laikynthei. Kita ki long ba poh bah Mawpyrdoi, Sangleiñ. Kine ki Paliar, Mawkyrda, Laikpoh, Laikynthei kiba dei hok ki nongsumar ïa kane ka khyndew ka shyiap hapoh jong kane ka khyndew Ri Lyngdoh naduh hyndai hynthai kat haduh mynta. Te kane ka dei ka dorbar kaba shisha jong ka kur Paliar, Mawkyrda, Laikpoh, Laikynthei. Ngi lum ïa kane kumba nga la ong mynne shakhmat ba halor jong kane ka tender notice ba ngi i ba katu ka na bynta kane ka office jong kane ka kur, ba ong ba ka kur Paliar, Mawkyrda, Laikpoh, Laikynthei. Te hynrei ki ong ba tang poh bah. Te na ka liang jong ngi ka kur Paliar, Mawkyrda, Laikpoh kiba dei hok kine ki lai tylli ki kpoh, ngim don jingtip ei ei ïa kane ka jingtyrwa ïa kane ka tender notice. Namar kata ha kane ka sngi mar ïa ïohi ïa katu, ïa kane ka tarik, bad ngi la lum wut wut ïa kane ka dorbar da ka jinglum kaba kyrkieh bha. Te ngi la ïakren halor jong kane ka tender notice, kaba kane ka office jong kane ka, nga lah ban ong lehse ba ka dei shi ïing kane. Namar hangtu nga i ba ka kdew ïa ki briew, ka pynman kpoh, ka pynman lai kpoh tang ïa ki shi ïing, shi hynmen shi para. Hynrei ka lai kpoh hok ka mut ba ki dei beit kine hi ki ba nga la ong mynne shakhmat. Mynta ngi don lang hangne baroh khoit kine ki lai kpoh. Te halor kane ka tender notice, kane ka dorbar ka la shim tang kawei ka rai ba ngi khang pyrshah ïa kane. Ngi khang pyrshah ïa kane ka notice tender. Bad ïa kane ka kam la aiti kine ki kur paidbah kynthei bad shynrang, mynta ki la aiti ïa ngi ki rangbah kur ba ngin ïaid shakhmat ïa kane ka kam. Kata ka dei ka rai kaba ngi shim ha kane ka dorbar. Kane ka khlaw Hiang Disong ka don ha ka khyndew Ri Lyngdoh. Kaba mut ba kane ka kur hi, da kane hi ka kur ka ai ïa ka shnong Demnar ba kan sumar ïa kane ka khlaw naduh ki Lyngdoh iba mynshuwa, ba phin pyndonkam ïa kane ka khlaw tang ban pom ding ïing. Kiba la mih ïing, kiba shna ïing, kin pom ding ïing nangtu. Bad kaba ar ka long ba lada don kano kano ka jingïap briew, kaba mut ba kin pom ïa kitu ki ding nangtu ban shna ïa ka synduk met ïap. Kata, kane ka khlaw ym dei ba ka kur ki Lyngdoh mynshuwa ba ki ai ban ïa ka shnong Demnar ban thoh ding thang lane ban shu pom pathar. Kaba mut ba kane ka khlaw Hiang Disong, ma ki kim don hok shuh ban dang ong, ban dang wan tyrwa lilam da ma ki. Notice lilam ïa kane ka khlaw Hiang Disong. Ngi kane ka kur paidbah kam pat don kano kano ka jingtip. Ngi don hynriew tylli ki shnong kiba dei hok kine ki nongseng ïa kane ka shnong ha kane ka khyndew Ri Lyngdoh. Ki dei kine hynriew tylli ki shnong. Na kata ka daw ka hok bad ka jingshisha ki dei beit kine. ki lai kpoh kiba don ha kine ki hynriew tylli ki shnong kiba la dei hok ki nongsumar ïa kane ka khyndew ka shyiap. Kane ka dorbar kaba dei hok ki trai ki khang pyrshah ïa kane ka ban ong lilam ïa kane ka khlaw Hiongdisong. Na kane ka dorbar ngi kyntu ïa kine ki, lada don kino kino kiba mut ban shim wai ïa kane ka khlaw Hiongdisong khnang ban lait na kino kino ki jingkyrrum kyrram, kim dei ban shim wai ïa kane ka khlaw. Khublei shibun.